Ka jingpusan hanek step kalong shaphang job pyrshah ya jingshah rkhie beiñ. Jingshah rkhie beiñ kede kata kaba kibabon kibri kendo haga jingim kejongki. Ban yu I bunsen kibri kemelaban poi shaga thong lane ka jingjob. Haga jingim tang namar bakimla ban job pyrshah ya kani jingshah rkhie beiñ. Kaba kia kendo haga jingim kejongki. Hoi wala ki don ke jingkhot jong ubleiru don pat ki briu ki job pyrshah ek jingshah rkhie beiñ ki poi shisha ka thong pat ka jingjob ha ka jingim u josep kum ukna samlau liu I ke jing itu pau bon salong unong senshar ka we ke sngi ha ka ba wat ka kmi ukpa be hinman jong u kin sawan bandam hakmat jong u bat ya kani ka jing I pau liu I hadu arsin bat ulia tu ya gane ke jing I tu pau halaki jong ke hinman penban ke bible ke tu ingi bagi hinman jong u clear rkhie beiñ penban yu in pulena kitab Genesis kelanong balai pinyo khot basan hadu shipau ke tu ingi bede bat kane ka benta tinju play ka ong kumne bat u Joseph ula po sniu ya jing po sniu bat ula tu ya ka halaki hinman te kila na kam isi yu bat ula ong haki to sngo mentang kerpa di pi ya ka ne jing po sniu ya ka bangala po sniu namar hakmi ngidang ya te song ya ki thup ba hakalengkha bat hakmi ka song jonga kala ki jot bat kala yang bait ru bat hakmi ki song jong pi ki da yang lengwer bat kida yangu ru ya ka song janga panda kumta ke hinman jong u le ong ha u shisha men sen sha halo jongi ne me shisha men yo long try halo jongi bat kila nang kham isi shu shu ya u namar kita gi jing personal jong u bat namar ki kitin jong u hani yu I bakum no bikini ke hinman giler ki beiñ giler ki insert ya uniu Joseph namar kata ke jinga ipau ke ba ulayu I bat nang tangi yu I shushu lagi pula terang tu ulayu I shushu sagawe pat kata ke jingi yu ipau la ne ta ke jing pot sniu jong u dekat kendai ko ong bat ula pot sniu pat sagawe ke jing pot sniu bat ula tu ya ka halaki henman ula ong ru hakmi ngala pot sniu sagawe pat ke jing pot sniu bat hakmi ka sngi bat ubnai bat khatway ki klur ki layangu yanga bat ulia tu ya ka hal ukpa ba halaki hinman bat ukpa jong u ulas nang pyrshah yu bat ula ong hato ka kane ki pot sniu ka ba mela pot sniu manga baga kmi jong me bagi hinman jong me shisha ngene wan ban yangu ngon magi hakmat jong me hadu kendau te ki hinman jong u clear bishni yu hani yu isu haba ulu ya tu ya kata jing pos ni go baar wat ukpa jong uru ula rkhie bat ula snang ya u ong kaktin ke jong ublai hanrei ke besngot tenat kalong ba u Joseph ula job pyrshah ya kata jing shah rkhie beiñ halaki henman bar wat hala u jong ukpa bat ke bakot yu I u Joseph ula poi shisha shakathong hak ba ula kalalong unong sinshar ha Egypt kampo yus imparo ngalaban ong ulak lalong kumutaw prime minister jokari Egypt yu I gane kitab Genesis sa puway glanong khot balay punyo tater bat hagani gapor ki hinman klewan shisha bandam ban kerpat jingarap na u Joseph habakan nam sniu galawan hakari ke jongki Shumudur lada u Joseph un sange no hagata por bagi hinman jong u clear rkhie beiñ yu shae un poi klam artatin un syukut ke jing em jong u tangkum u riu madan re aingu yu blai bu Joseph ula job pyrshah ya kata jing shah rkhie beiñ bat ula poi syakathong jong ka jing job nang tang yu I sa we pat u khna samla ba utau de u David uneru kum u khna samla ret ulamat ya jing shah rkhie beiñ haga jing em jong u hak baki henman baki way patru clear rkhie beiñ yu haka por bo open pau bo kwa ban let ya le pyrshah ya u Goliath bat ek Philistia
wi ini ke kitab benengkong jong Samuel kalau nak kat nyau dekat benengkong ter di banam selam ngan pule tangat kot ke ba arpu pra hadu lai pu lai tin jong blai ko ong kum ni te u eliap u han benengkong jong u ulu sngau habau lu kren ha kita gibriu barka jingpitar u eliap kala me lap ya u David bat ula ong melawan hiar shane balai bat mela ino bat noi kita ki kendiat ki langbrot hakar klau nga itu ya jing sarong jome ba ya jing runar ka do no jome namar melawan knang tang ba men yo I ya katma te u David ula ong alale ayu de balai om don daw te ula pai no na u sha u wai pat bat ula ong ya ka ju ka ktin bat uta pa ba ule tho pat ha u laki ju ki ktin komba manshwa hani u I habau ne u David ula pan pau ba kwa ban le ele persha yu kolian ba ula kli balada u no briu ula ban le ele persha yu kolian ayu us im so un le yu bala ong la thu dik tagi briu ba yu no ba job persha yu koliat us im so un ai kurim ha u da ka khon ka chong u bar haba uni u eliap u bolong u henman jong u David ulu yo sngau ya ka ek bu David ula keli pertau na tiki briu ula bitar lap ong ktin ka jong blai bar ula stang rkhie beiñ yo u ban ong melawan shane balai kumta ula kren pasha ya une u David Hendak bersotenat kalong ba habau David ulu ya sngau ya kata jing kran jong hanman ya kata jing rkhie beiñ ke jong hanman jong ula pai no sha uwe pat bang kten jong blai ka ba mot shim la pen sha skor ya kata jing rkhie beiñ ke jong hanman jong shim la sngau po la ne shim la sngau diau no habau hanman jong ula rkhie beiñ yo ula snang bar ula bitar yo David ula pai sha uwe pat ubriu ba ula petang ye kan keli ban pertau biang na ki wei pat ki briu ban yu I u David hang ni ula job persha ya ta sha rkhie beiñ ba ula ya chprang ba yu I ula poi sha ka thong je jing job ka jing im jong u da ba ula job persha ya une u kolayat u bolong uta u rampa sipai ba rat ba jong ki Philistia ban yu I ba David hadin ula kelalong usim bakrau hapo Israel ai kene kan logo jikai na benta jongi ru bangi de ben job persha ye ga jing sha rkhie beiñ ka bangi kendu ha ga jing im ka jongi lese don ap deng jong pi don ka jing khot jong blai don ka jing I pau ba pin long ai la ga long ha ka no ga benta kham tam ga jing shakri ha ga kam ga jong drai ripimat ye ga jing sha rkhie beiñ la ga long halaki jong ki ba haying hasam ge jopi lagalong ki parlok lane mano bat pisdang ban le thait no pi kwa ban sange no pi ong o ngampoi shano ong ye pi stang biang job persha e ji sha rkhie beiñ bat pi sham bu blai un panan kampor ba ep kumba ulale yu Joseph bat ya u David ki babon ba ki briu jong blai la pin pet haga basdang ki lamat ye ji sha rkhie beiñ o bakum une un poi shano o ubakum ne ubakum tai re habeki nuot ban yang wat hapedang jong kata sha rkhie beiñ bat ki job ya ka kila poi shisha ka thong bat kila klalong ki briu ki crowd jong blai hadu ki ngisngi ublai un le kum taru ya pi lara pi nuot ban yang bat pi nuot ban job persha ya kata sha rkhie beiñ ke ba pi kan du ka jing im ka jong pi lain penan kami piru betul belain untuk kui pi hagen ke por amen.